Ka lun PUBG, me hap lehkai Free Fire bad ngi te me. Ka lun PUBG. Mem tip Free Fire i leit parachute don. Me kwah lehkai, me kwah lehkai. Ka dur jong me leh PUBG la sniew dur ka dur. Me hap join Free Fire, me ïohsngew ne em? Me sia player Free Fire. Me khot ne em ïa nga ban lehkai Free Fire bad me? Me khot ne em? Te me khot ngan join. Me ïohsngew ngan join bad me Free Fire. Me khot. Phi sia ki player PUBG, na ka liang jong phi phi khot kumno ban leh na bynta kane ka jingban jong Modi? Na ka liang jong ngi te ngi la rai ban leit jliah noh ïa ki kjat jong kane ka Free Fire, ban lehkai Free Fire, ban join Free Fire, ban dung Free Fire, ban leh Elite Pass Free Fire. Madiang, la duh lehkai PUBG te Modi la ban te katu PUBG. La ban Modi.